Sthatin. U MDC ka Congress na Mawhati, Bah Charles Marngar, u la pynpaw ïa ka jingkmen halor ka rai ba la shim da ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapoh ka jingïalam jong Bah Titos W Chyne ban pyrshah halor ka jingsoi soskular hapdeng ka Assam bad Meghalaya ban ïakren ïasuk ïa ka bynta ba nyngkong ha kaba ïadei bad ka jingïakaja khappud hapdeng kine ki artylli ki jylla. U la ong ruh ba ki don katto katne ngut ki MDC kiba kyrshan ïa ka jingïasoi soskular hapdeng ka Assam bad Meghalaya. Shuh shuh u la ong ba u la wanrah ïa kane ka mat naba kane ka jingïamynjur dang shen halor u pud u sam kan ktah ïa shibun ki jaka kiba markhappud bad ka Assam. U la kdew ba ha Ri Bhoi District ki don shibun ki jaka kiba don u pud u sam bad ka Assam. Te mynta ka sngi ngi la sngewthuh shai ba ki don ki paralok MDC kiba support ïa ka MoU, kiba la kren shai. Namar ba ki ong ba ka constituency ka jong ki, ki la sngewhun namar ba baroh ki shnong ki wan lut hapoh Meghalaya. Hynrei kum ki nongïalam, nga kwah ban ong hangne ba ngim dei ban hun tang na ka bynta ka constituency la jong, dei ngi hap ban pyrkhat ruh na ka bynta kiwei kiwei constituency. Ka program ai jinghikai kaba san sngi lynti.